Saya simpat ngap yang subha ya pi baro kiba baik kami dengan program kawan ra daga Good News TV ka program kalong wan ban bane haga de step yin yap ting biang ya ka ka bangila yo haga de step ka balik no menin yo ban berkat pada puson sepang kijingma ban im hakiting subha juga dengan berarti. Pada mentapat kekuat bagi berkat sepang kawai dengan kijing dua upol kabu dua nam taki Kristan kibadon hakolosai. Bad kawai nak kijing angnut jungu habu dua kalong ba kimde ban im kumba im kena berarti hendai ban yaj kumba de biang yautrai. But kanong rim naga tien ka jong blay kalong naga city upol se kolosai kalong ka benengkong itkhot khandai hadu khat we iktien ka ong kumne naga benta kata mangiru nadu kata kasngi bangila yo snow nyimman thachu banduai ban pan naga benta jong phi ban pedap ye phi dagata kajing tip sepang kemuan jogu ha kajing start bal kajing simpang bagatya ban sim baro bapin yai kuma debyang yau trai te ya kaban penso bha baro dag ba seiso ha kajing le ba bha baro pada ka banang roy ha kajing tip yo ble bal pen klain dag bor baro kat bakum kata kabor kaburam jogu sya kajing yaisha kajing sya slem baro lem berkajing kement kumalo ong kapang jong kajing yapuson mentaga step kalong baniyai kumre biang yau trai ini kit khot ye thu yangi ya kajing duai kajing upol kabol duai ya ki Kristan ki ban hakolosai bau blem pen klain ki ha kajing ha kajing long sim Hamu pulih kini kita khot ngila bau pol uduai kaban kong golong ban tip ya kamon ublay hakajing start bakajing sempang kabar bade ban yai kumade biang yau trai kadang ban yo seiso bakap khaddu uong uduai nak bataban penklain nak bor baro padha katukat khot kabasipo uong yai kumade biang yau trai ya kawan pensobha ya baro hapo ong ya hangne kamut im ya kumade biang yau trai kamut im kajing im kabe de biang yau trai dan ya kajing ya jungi hagade perthei ni ya hagata kaduro ban pensobha yu kada tien kamut im bat ya hagajing long babha kabel pau ya kapuram Chris haka perthei kajing im kabe dei dur berka gospel jogu kajing im kabalong kajing sya ya kiwe upol udwai baru angnot bagi Kristan bakin long kibiyat kumri biang kamuan uble nang bakin persobha ya kibriu baro bakin long ki Kristan kibasya kadokti lanisya kenopop. Ki Kristan ang to kopor kali ki Kristan ke dang lungba, bat buon sin ka perthei ka tan ka kro iki ka ring iki, ban im kajing im perthei. Bat hadu gini ke singiru ka perthei ka dang le kumtahi, ban kro iki ki benget. Kum ki Kristan ang berkata kajing im ka bopol angnut kalong ban niyat kumre biang yau trai ban im kajing im kaba khoi kaba suba kabum sya kenopop kabum sya kedokti kajing im kabe per bak labak nakitu kibrio kibampat ngai hau Yesus Kris la kalong haga tien katale haga kren kakana haga yai kayeng haga bam kadi henry ni im haga ngi ski kibabun ba kibapla yelde bangilong kibangai Henry kajing im kajungi bun sien kamlong kumbaki pla. Penban itu
syuk mentah lagi deh ki Kristan ne ibom deh Kristan we pastor barang wansian hagawi kabalang bolostang kumtu nadu bawla wan haga tagabalang bolostang ban rung sagi yin jagi parang ngai ki badon haga tagabalang bat ban ka step uli rung sagi yin jong ki parang ngai bat hawi ka singi larung atli ki yin bat khadu la poi haga ki yin kabalai kata balrung haga yin jong ita ipara bangai anda bola syong kumakato kat ne la pertho la kali la pertho ya ka yin kasem bal ilom kami haga ta yin ilai thu ba mentagi don manga makini ki khun lai hot ukpa ki khun te ulalai traino hadin bola islok bat bun ke ba ulayo ban keren bat ilong kemi bat kita ki khun shua ban mi na ta yin wong kong ngapan map da phi kwa ban kli sagawi ke jing kli bat wong ke jing kli jong ala si ka pen susi ye phi itai kong to kli ke ba phi kwa ban kli upastor ukli ki ne ke lai mut ki khun hato ki dei na uju ukpa kapan great sipun ya ini long kami habo pastor lokali kini kecing kali yung pastor ini kikun bahal rok lain buat kiri kiconga hi bar ulok conga don ngadon tau we ulok conga bar kini kikun rubah rok lain buat kiri na upa kikun conga upastor hadin kata ulong mat am sungai ko para bengej namar ke jingkali jonga nga kali namar barok kini kalai mut ki khund kim don ka jede way ki perdur ba barok ai mut hadin kata upastol lami no nang ne ka jingi thu khana ngi i ka we ka jing sha ba mangiru ki bengej hak jing long jing im jongi Yimdon gajing serim kabajan baru terabi jongi Yesus Kristus upalong men jongi. Pun nengi ki Kristan ngila ya fair hakadur kadar. Ngila fair hak jing long jing im. Ngila fair hak yai kayeng. Baru ta men jongi upalong terabi jongi Yesus Kristus. Kabor jong kapop, kabor jong syaitan, kabor jong kaperthai. Kila penggelar yang i bak labak. Kila deform yang i naga jing long tenrai jongi kabadan ka jing day king serim kabajan au trai bingi jongi Yesus Kristus ngimdan shu kadur ka serim baru ban kadur jongi kum kia bengai ka serim kata-kata bat jong ka ne ka berthai ka jing khot kalong kum kia bengai ingkir mau bangi day ki jong utrai bi jongi Yesus Kristus Gilong kajing syai jo keberthai. Balada kata kajing syai ka pengidon hangi ka kaladum ka berthai kayo aban kibeng. Yin ke mau bakal ka berthai bun sien ka tho ingi daki dingkot jongka daki mau ser ki mau kilo jongka ya kajing im ka jongi ka maman kasgi. Haman bagi keren, haman bagi yai, haman bagi yeng habang intrei kanu kaperthai kapay badbisyar ingi katho kawo ingi ha kita rajur jongka kum ki bengai na kata to ai bangin im bagi yai kicing im ka bapen sobha ya ublei nan pulei kini ki khot na tien ka jong blei ka sitim lang kong yonis kalong ban kong ka khot ka basan ba ka banyo ba ong kumne ublei ulong ka jing syai bat ha u ka jing dum kam don setia lading ong bangin don ka jing slok lem bat u lading ya ha ka jing dum ilam ler bat ngim le ya ka jing sisha henry la ding ya ha ka jing shai kumba ulong ba u ha ka jing shai di don ka jing slok lem parlok hi bat ka snamu jisu kun jo u kapen ku jengi nakapop paro Bleinan tak kepurom jo. Amen. Tungin ya pendem hari jinuahi.
ablay balong upa jong iba peneng kenrat balakot ingi balong kinong bud ki jome bat kenrat me kwa ingi ban im kajing im ka bapan sungo bahaya me kajing ya jongi ha kadang berthei kalau kajing ya kabai di beng bat kamon ka jome kenrat sisya kadur kadar kajing long jongi kalong serim bat me haki baro Henry bun sien ka bor jaga berthei kapan kala durno ingi bangin long kibriu ke besirim barka irap namar kata kat bangin dang im ha daga berthei inang bor ban pendem me ban wat ye me wat kam tam ka jirap ne me bangila ban im ka jing im ka pan sko bha ye me hakmat kibriu par kam tam hakmat to me ublei to sko ye ka jing khat kerpat ma ru ye ki na ka jing palat ki babon kapan ini baro ro haka kerteng utrai bi jung Yesus Kristus. Amen.